Ïaroh Trai. Te kane ka por mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi ki kane kaba ju sniew jong nga. Ha kane kaba nga, ha kane tarik u bnai ba ar 2026 nga kwah sniew ïa kane kaba Blei thoh kaba thoh ha kumto ka ma te ha thoh da ki dak ha kaba wan ka jingkyrshan ba nga kwah sniew. Ka dei ha kane tarik u bnai ba ar 2026 te nga kwah sniew te ka met kaba nga nang thiah. Nga kwah sniew ba la thoh da ki kyntien ha ka haw haw. Nga shu kwah ban phla ïa phi kine baroh namar ngam lah ban share, nga hap ban phla ïa phi baroh khnang ba phi lah ban tip namar kine ki sngi ba mynta ki la dei ki sngi kiba khadduh. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi te jingkwah sniew jong nga ka long kumno. La thoh da ki dak ha ka haw haw, ha ka haw haw, ym tang ïa ka haw haw kum ka bneng kumto kumto la thoh da ki dak ba la thoh. Nga kwah sniew ba la thoh da ki dak ong kahi U Blei ka la jam. Te kata ka mut u ai tang shiteng dak ïa nga, hynrei u wan pynsngewthuh pat ha nga u ong kahi ma U Blei ka la jam. Te kine ki sngi ba mynta ki la dei shisha ki sngi ki jingrong noh bad ka jingwan U Blei ka la jam shisha ïa ngi. Ka por ka la dier eh ïa ngi bad kam don por eh shuh ïa ngi, sa tang khyndiat ka dang don ïa ngi. Hynrei ka jingsngewthuh ka mynsiem jong nga u wan pynsngewthuh ban ong ba ngi dei ban phla lang ïa kane khnang ba ngin lah ban tip. Khamtam ki samla ki sngi ba mynta ki wan ka jingleh bakhraw, u Soitan u leh ban khung, u leh ban khring shisha shisha. Hynrei nga ong ïa phi kane ka por ba mynta U Blei u dang, ha kine ki sngi ba mynta U Blei u dang kner ïa phi, u dang khot ïa phi ïa nga. Phim dei ban kyntait ïa phi, dei namar u khot ïa phi ïa nga, ym u khot ïa nga, hynrei u khot lang ïa phi bad ïa nga baroh. Te nga ong kane ka por to kylla kaba mut namar kine ki sngi ba mynta ki dei ki sngi ba khadduh. Te ngan pule na ka ktien jong U Blei kaba nga shem u Jeremiah lynnong 8 dkhot 20, ki ktien kiba ong kumne: Ka ïoh ka la dier, ka la ïur, ka la wai bad ïa ngi ym shym la pynim. Te kata ka mut ba ka ïoh ka la dier, ka por ka la dier ïa ngi, hynrei ngi ngim pat shym la pynkhreh, hynrei ïa ngi ym shym la pynim. Te lada ka long kumta ka wan jingkyrkhu ïa ngi namar lehse ka wan ka jingrong noh khyndiat khyndiat, ngi lah ban tip kano ka por u lah ban wan U Trai, u lah ban wan ha ka por miet, ha ka por sngi, ha ka por synñiar, ngim lah ban tip. Te nga shu ong ïa phi ko paralok, to kylla kaba mut namar ki sngi ba mynta ki dei ki sngi kiba khadduh. Nga shu kwah ban phla ha kane ka por, ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ruh namar nga kwah ban phla namar U Blei u ong nga to phla kine kiei ruh ym dei ban set, namar lada nga set, lada nga shu shah tang lade, ka long ka ïoh bainong ïa nga ïa lade. Te ha ka por ba nga bun sien nga la pyrkhat, ba nga bun sien nga kwah ban phla, te ha kawei ka sngi u la wan kren ha nga, lada pham phla phan sa ïoh hi ka bainong. Te ha kata ka sngi nga la pyrkhat kaei kata ka bainong, te um jubab ïa nga, hynrei na slem ba ngan sa ïoh kata ka jubab ba ong kaei ba ngan sa ïoh ka bainong. Hynrei ha kata ka por, ha ka Good Friday, ha kata ka Good Friday jong u 2026, katba ngi nang pynlong jingduwai, ngi nang pynlong jingduwai sha jingit, te ka wan ka jubab ha nga ba ka bainong jong pha ka dei ka dujok. Te namar nga sheptieng ïa U Blei, nga sheptieng ruh ïa ka dujok, te na kata ka daw nga sa kwah ban phla ïa phi. Ym dei ba nga shu kren ma nga, ym dei ba nga shu thaw kine baroh, hynrei dei ka jingkwah sniew jong nga. Ko paralok, kine ki sngi ba mynta ki dei ki sngi kiba khadduh. Hooid ruh nga dang long tang ka khnang ba nga dang bun sien nga jingsheptieng ha kaei ba nga kyiuh, namar bun sien nga sheptieng ba nga kwah ban phla ruh nga sheptieng namar nga dang don ka jingkyiuh, nga dang don ka jingsheptieng, nga dang kata ruh sngewthuh U Blei u don ryngkat ha ka jingim jong nga. Kumta nga kwah ban phla ïa phi baroh, khamtam ha ka jingim samla, ha kynthei bad shynrang, ngi donkam shisha ban kylla la ka jingim. Baroh ki tymmen, ki rangbah, ki kynthei lane ki samla ruh, ki pat ki tymmen ki rangbah, ngi donkam ban kylla kaba mut namar kine ki sngi ba mynta ki la jan shisha. U Trai u la jan wan, kumba la thoh ka ktien jong U Blei kaba la ban shem na u Mathaios lynnong 3 dkhot 1 haduh 2. Tangba nga pule tang dkhot ba 2, to ba 3, kaba ong, to kylla kaba mut namar ka hima ka la jan. Te shisha kumne ki sngi ba mynta ki la dei shisha ki sngi kiba khadduh namar ka thma, bad ka thma sim, ka thma mynsiem, ka thma ri. Ha kine ki sngi ba mynta ka la jur shisha, ki la dei shisha kine ki sngi, ki la dei ki sngi kiba khadduh. Ka jingwan U Trai ka la jan shisha shisha. Kumta nga shu kwah ban phla ïa phi paralok namar kine ki sngi ba mynta ki la dei ki sngi kiba khadduh. Trai u la jan wan, sa katto katne ka por, sa katto katne un sa khang khyrdep noh ïa kata ka jingkhang. Namar ha kata ka sngi kumba nga wan ithuh paw ha nga, kumba nga ka dei ka 7 tarik jong u bnai ba 6, 2025, katba ngi nang pynlong jingduwai sha jingit. Te ha kata ka por nga la duwai hangta, bad ha kata ka por ngi la pynlong jingduwai sha jingit, hangta ka dei ka 7 baje, jan miet. Ha kata ka por u wan pyni ha nga katba nga nang pynlong jingduwai marwei ha jingthiah. Nga pynlong jar jar ïa lade hynrei u wan pyni ha nga ba u Jisu u la ïeng ha ka jingkhang. Te sa ha kata kawei ka sngi ha une u 2026 u la pynsngewthuh sa ïa nga bad u la pan kham sngewthuh ïa nga. Bad nga la sngewthuh ka mynsiem u pat u wan ba siaw ha ka dohnud jong nga, ki shkor jong nga u wan, nga sngewthuh u ong, u wan ong kumta ba ha kane ka sngi ba mynta kata ka jingkhang ka la jan khyrdep te kata ka mut ba U Blei u la jan khang khyrdep. Ha kane ka sngi ba mynta sa peit tang shakhmat ki sa don tang ki jingeh bad ki jingïaleh bad ka thma ruh ka sa nang khraw kine ki sngi ba mynta namar U Blei. Kine ki sngi ba mynta ka dei ki sngi kumba la thoh ka ktien jong U Blei, kumba la thoh ki jingpynpaw, la bun ki jingthoh ruh ba hashwa ba kan jot noh ka pyrthei, hashwa ba kan wan noh ka pyrthei, hashwa ka jingwan noh kan wan shuwa kata ka jingjynjar. Te ko paralok jong nga, to kylla ba mut tang kine ki sngi ba mynta ka dei ki sngi kiba haduh. Khublei shibun, ngam don ei ei ban kren tang kumne. Ngin sa kynmaw pat ha kawei ka channel. Khublei shibun.